ban pentri kam ya ka ILP kadai ka kam jong ka sarkar India ong ka Dr. Amparin Lengdoh ka menteri bak dekmi ya ka tanat an hajela ka Dr. Mazul Amparin Lengdoh kalau ong baka inar line permit kadai ka kam jong ka sarkar India bat nakamanta ban pentri kam ya ka ILP don kam ban yo ya ka jing menjur na ka sarkar pedeng habakali halor ka jingkren jung bak prestun syakinung yalam ke HYC baka kanun menteri kanlik Delhi ban buddin ya ka jingdawa ILP na kaliang ka Dr. Amparin ka badairu kanong aiktin jong ka sarkar MDA tu kalau ong bayakane ondang hab ban ap ya ka jing pensngeu jong menteri rang ba ubadon mentah Delhi ban ya kren ya kane ka kam hakaju ka por ka menteri kalau ong baka sarkar kam kwa ban pensateng sa ya kane ka kam bat ki patba kimde ban sngeu baka sarkar kala penja ya kane ka kam bat ki patba ki haban tip ya ka jing shisha bahaga sensyar lane ka sarkar ki don sibun ki kendon ban hab ban bot hakabaya dei baka jing dawa ban itu no ikatin kasi hapok ka kernit ka bapra jong ka riti sensyar ka kong Amparin kalaong baga don kam ka jingya trilang namarba kumba kalong menta ki babun kiwi ki jela kidang ap ha ulan banyo jing itu ya ka ketin lajong ha ka bayadei bat ka jing penpau jong ka kasi author society baga sarkar kamsim kia satya ya ka kam ka menteri kalaong ba kam ya hab ban kenno baga sarkar ka klem sim kia kalaong shushu baka KAS lane kasi author society kamla banle hi ne banle jekren hi halor kane ka phang sedal hi penban ka KAS kladei ban ai ka jinge trilang bat ka sarkar halor ka jing sya thangan jong ka jingdawa ban penlong ye ka tura kum kan nongba jong ka jela Meghalaya haka yom telang kala jurba da ka jing syong sya thangan ki dekhot ka achik kam syam layo ye ka jing pediang na ka sarkar jela ka Dr. Amparin Lengdoh kalong ba kum kane ka jingdawa kamlong ka babhaban ai bat kan nongba jong ka jela ka David Hasilong kalong ba kum kine ka jingdawa omdei ban penslur na ailat namar ban don kata kanong ba manla ki jaka ha manla ki samoy kam kalong ka babakla bat kan bakla ka rukom sensyar ka khadar kalau ong shushu ba ka sarkar kalabu ban thau khnang bun teliki blok ban penjan ya ka sensyar khadar syaki padba akawi kaliang ka Dr. Amparin kalaya thuru ba menteri rang ba ka jela u Konrad ke sangma un saya kendu ba dia kren ba ki dekhot jong ka achik hai ka arp sautrik mentau benai